Ning kong ngi ai ngo U Blei wa ule isnei ban rengkat bat banyalam ngi he ka jing im ka jongi leng bagi ni kisngi ki por baroh kham tam ngi ai ngo U Blei basa sisin pan ngi yo ban syakri u ni ka yeng ka bakentang ka jong u is ngo U Blei ba ula don rengkat bat ngi ni ka jing rakhi ka jongi ya ka ni ka women's week bat women's sunday arhajar arphuai naduk ka bas dang jong ka bat haduk ka ni ka janmet jong ka ni ka Sngi U Trai ha ka bangin sa khliap no ya ka sa sisin pan ni pediang sngewbha phi ki parabanget ba i baroh bat ikiwei pat ki parabanget lembat ki parlok ki parajor ki bala banya so lang bat ni ha ka ni ka jing syakri lengba ka ni ka YouTube channel jong ka balang bat kham tam rung i pediang sngewbha ye I Kong Gracefulness Bonney ibalawan na ka balang ka bajengai ban iban sa ai hangi ni ka jingkren ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh ka I Blei women's sunday ya phi baroh haka kerteng u Jesus balong trai ba unong pen im jongi tungin pen kentangi ka ni ka por ka jing duai Iwan atrai ba i bandam rin ki slajat ki bakhoi bat ki bakentang ki jongmi ban ai ngo yami ba mele isnei ban penyo pat ingi sa sisien ya ni kalat manginyo ban syakri ban mani bat yaro pendon brom ya ka kerteng ka jongmi ida ai ngo yami atrai na man mele isnei ban don rengkat ban ngi kum ka Jingiaseng Kynthei ha ka jing rakhi ka jongi ka ni ka women's week bat women's sunday naduk ka basdang ka jongka haduk ka ni ka Sngi U Trai wa menta trai ba i ngimla ban klem da ai ngo yami namar ka jing ba ka jing isnei ka jongmi ka yai pau bat yai tu ya ka jing im ka jongi wat apreng gini ki jing jong ka ni ka por ka bangi de ban nyat me plelat ingi banginyo ban syakri yami lengba ka YouTube channel jong ka balang bat lengba jong ka ni ka por trai ba i IT hapok ka jing alam ba ka jing penyai ka bastat ka jongmi ka bor ka jong men sim ba khoi jongmi ya ki benta baroh ki bangin yo ban pendep kersan mami ngi atrai dar jong men sim ba khoi jongmi pediang ka bangu ka jongi mahabat klet ya kilat jongi ki babon na mangedem banduai ban khot kerpat ikini haka keteng Jesus balong nong pen embat nong sus pa jongi menta bat halak kertaru amen ngin peteng pat ka jing syakri ki jongi hani ka por da ka banginyar wai ka jing wai ka balai spa nyo punyo habat lot ka jinget jonga dry bats kem yanga haba nong pen shoy u hajan do bats kem yanga ka jingruai ka balai spa nyo punyo baroh gidi khot lembat ka chorus habat lot ka jinget jonga dry bats kem yanga Shoy u hajan do
shua bangin le khmat U Blei ki jing duai han puli kat tu kat ni na ka tin ka jong Blei na ki kat tu kat ni ki benta ki bangila ban shem na ki proverb kala nong ka bakhat phra kat khot ka ba shipho ka sam ka ba sau phun riu khot ka baning kong hadu ka balai ka sam ka bakhat phra kat khot ka ba ar bat ka balai bat kum jo ru na ka sam ka ban riu pu ar kat khot ka ba san hadu ka ba phra ki tin ki ba ong kum ni ka kerteng U Trai ka long ka kut bas kem u ba hok u phet shaka bat us kem U Blei ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jingerap bahajan ha ka jinjar namar kata ngan om chep tieng la ka kala ka khando bat la penki ki lom pedeng ka duriau la ki jongka ki kyrkhu bat ki khi la ki lom ki win namar ka jing at jongka sila U Trai ulong u mau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelat jonga U Blei jonga u mau siang bas kem jonga ha u ken ngan shania ka stie jonga bat ka reng ka jing pen im jonga bat ka kut bajrong jonga ngan khot kalpat ya U Trai u balong u bade ya ro kumta on pen im yanga naginong shun jonga ko men sim jonga to apkar men ha U Blei naba ka jing thmil anti jonga ka long na u tang ma u balong u mau siang jonga bat ka jing pen im jonga ulong ka kut bajrong jonga on pen khi yanga bat U Blei ulong ka jing pen im jonga bat ka burom jonga u mau siang ka bor jonga bat ka jakari jonga kilong ha U Blei to chania ha u ha ki por baroh phi ki pat ba to the no ela ka do not ha khmat jong U Blei ulong ka jakari jongi sela to blen kyrkhu ya ka bangi pule ba cha skor ka tin ka jong u ngin pelet khmat U Blei jing duai ko pa jongi u ba beneng sa sisin pat atrai ngai wan khmat ka khet ka jing isnei ka jong mi ngai wan ban pendem rit ki slajat ke ba khoj bat ke ba kentang ki jong mi trai ba e ngi wan ban ai ngo mi namar ba pedeng gini ki por ke bangi ngi dei ban nyat ling ba ka jing im ka jongi namar ka ni ka jing pangkhlam ke bangim yo sho ka lat ko trai ba e bangin shakri laj lo mi ka yeng ka ba kentang ka jong mi ring ai ngo mi atrai ba mi me plengi ka ni ka lat bangin yo ban shakri mi ban rakhi ka ni ka women's week but women's sunday ka jongi lengba ka YouTube channel jong ka balang ni ai ngo mi atrai na man lam ngi kum ka Jingiaseng Kynthei ha ka ni nadok bas dang jong ka jing rakhi ka jongi ka ni ka women's week but women's sunday hajar arway hadok ka ni ka Sngi U Trai ka ba menta ko trai ha ka bangi yo sai sisen pat ban shakri ban mani ban yaro pendon bromi ka kerteng ka jongmi atrai ba et ngim la klem da ai ngo mi mar ba melong U Blei jongi badap da ka jing et ba ka jing isnei U Blei ba tip ba ilot ingi wei pe wei kum bangi long trai la si shangi long ki briu ki batlat Apreng kijing yat nanti kijing im kajongi bon sin ko trai sakmangi kum klet ya mi ring ai ngo mi atrai namar ba mi mem ju klet ingi baka kti Blei kajong mi kam juling kot satya kajing im kajongi bat dei ka kti kajong mi ka bakersan ka bayalam kajing im kajongi ngis ngoban ai ngo mi atrai ban ong sha ba dei tang na kijing isnei kijong mi trai ba it ba om sim la bam do ingi na ba kijing isnei jong mi kilong ki bathamai man la ka step atrai ba it akan klip majong ni kapor abangi yo pat sa sin ko trai ban shakri mi ni duai ko trai ba it ka ba memen isnei ban don kat ban ngiling ba jong ni kapor ka jing shakri ka jongi ba menya lam dong men sim ba khu jong mi ko trai yang i wei pa i wei ki ba yo ban sim ban ta ban snok tilang ka ni jing shakri leng ba ka YouTube channel jong ka balang trai ba it ai ba men sim jong mi unyai un khi lai lo apeng jong i wei pa i wei ya rap yang ko trai ba it mangila ko trai ban pli lagi jong gi do nur ki jong mangin yo atrai ban ai jakka ka ya ka tin ka jong mi ka bangin si yo asngau leng ba ka shakri ka jong mi ko trai bakan long ka bor ba ka jing krishan ka jing imba kan jam sim ka batlot ka jongi isnei atrai rap bakan kubor ka bangin yo asngau na ka shakri ka jong mi kan long sisa ka jing ba man sim ka bala ban tei ban thau thamai pat ya ka jing im bakan jam sim ka jongi ka jing dei ka jongi bat mi namar me long ma mi atrai ka kut bas khem ka jongi ka tin jong mi ka khot ngi bangin phet tang shami hi melong mami ka jakari ka jongi ka jing pen im ka jongi trai pen ka ni ka perthai ka bangi yan ka bangi im bangin ki Sngi ka menta ki nong shun saudong ki ke rengi atrai ni hap an yele ki ka thma ka bakin jam sim ka thma bakin jado ku trai ka bangi hap an tur ban le persha
nginum la da ka bor jongi klem mi atrai ring ye kerpat me ji su ba ye ka ba me men isnei ban long unong ya dau jongi unong krishan bat unong ya rap jongi ha ka jing ya ti ka jongi ne ka sla par the kham tam e ban le persha ye ki bor ka jing dum ki bor usaitan ba yang ban le ki ki sngi ka ba menta ban pen kelon ye ki ba bun ki men sim ki kodor ban bo ye ki jing riam ban pen hap ye ki banget wat ki banget ki jong mi ru atrai isnei jisu ba e ka ba me men ya da yang i kham tam ru atrai namar kani ka jing pang khlam tap yang i da ka snam ka jong mi man ngit kem ba di tang ka snam jong mi ka balong ka stick ka dan bor ka bla ban ya da yang i ki bor ki bas niu ki bor usatan ni ki bor ki ni jing pang ban ni ki jing pang khlam trai ngim tip si ki ki banja ki lentia ki jing jong i leng ba ki sngi ki bandang wan re ni khmiet bat phai ki khmat chmi ya rap yang i atrai bangin nang la ko trai banyai sno ami banyai im hajan jong mi ki por baro ban long ki bayai pendam rit ila dia khamat jong mi ha ki jing duai ban long ki bayai kieng atiar ila dia ko trai da ka tien ka jong mi khanang bangila ko trai ban long ki nong job ka linti ya ka jing im ka jong mi atrai ba i ida duai ko trai ba i ya ka ba me men isnei manang kyrkhu ka ngi kum ka jing Jingiaseng Kynthei ka jing linti ka jong mi ka jing shakri ka kam ka jong mi ba me manang ai boringi yang bagi por ki benang wan ginang la ku trai ban ai ki jing shakri ka pen sngewbha mi ho oi kyrkhu ye ki wei pat ki Jingiaseng Kynthei ki badan apo la ka jong ka KJP assembly ku trai ha ka jing shakri ka jong ki kerpang i dwai ro na ka banta ka shakri ka jong mi trai ka ban sayang ban sami ka khubor ka jong mi to isnei trai ba e ka ba mi men krishan bor ka pen ko bor ban sle lo jong ka ka bor ka jong men sem ba khu jong mi ba ka khubor baroh ka ba ka kan kran hap yang jongi kan long ka bawan na ka khet ka jing isnei ka jong mi ku trai kan da long shisha ka jing pan mai boring i wei pe i wei nang kyrkhu ila ka jong ka shakri ku trai lambat ga yeng ka sem ka jong ka ye pastor balong i kure mi jong i ba ka jing shakri ka jong ki ku trai nang ai ru ki ka met ka ba ko ka ba khia tu isnei ban yalam yang i ku trai da ka bor men sem ba khu jong mi lang ba ka ni ka por ka ba sa jong jing shakri ye IT hami padang i ka bangu ka jong i atrai tu ma bat klet e ki pop kringkang ki lat ki babon ki ba mishem ka jing im jongi na mangi dam ban duai ban khot kerpat ikini ha ka kerteng ka ba im ka badan bor e ka jong tra jongi Jesus Christ menta bat hadu ala kertaro amen hagni ka por ngila poi pat chaka wei ka benta jong ka jing shakri ka jongi ka bangin yo sngo ya ka khubor na ka ktien ka jong blei na I Kong Gracefulness Bonney ka team ka ba ka Jingiaseng Kynthei KJP assembly benta ka snem ka bu ka long ka kerteng utrai ka long ka kut bas khem kum kat kum ki proverb ka ba khat phralan nong ka khot ka ba shipho but ki don ki sop team e utrai ulong ka jakari b utrai ulong ka kut bas khem ka jingpen im ipen pau ka jing sngongo ye I Kong Gracefulness Bonney ibala long kloi ban pelat por banya don rengkat bat ngi ha ni ka jing shakri ka jongi bat banya sam hap leng jongi ya ka khubor na ka ktien ka jong Blei kum ka jing pen itho I Kong Gracefulness Bonney idei na ka Balang Presbyterian Khle Mauli ka district Khle Mauli hapo ka Presbyterian Nongkren ilong I assistant professor Hasinat College Shillong I Kong leju itu khmat I imen shwa ba I shong isa angni ha maulai Mawroh jongi ha kadong sok klur bat mentapat I shong isa ha maulai sing ni ai ngo ya U Blei ba ula don rengkat bat phi ba philala ban poi suk hangni bat sai sisen pat ni pdiang song bhai phi kong ha ni ka balang ka jongi ni duai ba U Blei undon rengkat bat phi bat un pendon kam ni phi leng ba jong ni ka por ingit kem ba U Blei udan ban kren hap deng jongi leng ba jong phi hadien jong ka jing kren ngin lum no e ki jing ai ngo ki jongi bat nga kerpat e temen basan doktor ola mari ba in sngewbha ban duai ai ngo namar ka ni ka women's week ka women's sunday arhajar arpui ka bangi yo ban rakhi leng ba ka ni ka YouTube channel jong ka balang bat kumju ru ban pen kentang e ki jing ai ngo Each person ibe alam mi gajing seng jongi hagani ka por ka bamenta kinong kit kam jong gajing seng Kynthei baroh ki nong sharai jong ka balang ki long kme ki long pa ki khun samla bat baroh
ki kun ki jong blei ki ba yo ek ban sngo ban sngam ya kani ka khubor ha kani ka sngi ka bamenta lengba kani ka YouTube channel nga sngo ka ban I Blei ya pi baroh ha ka teng ka ba thiang tam bat ka ba don bo tam ka U Trai bat u Nongkren I u Jesus Christ shisha ngi dap dag jing sngo diaw habangi perkhat ek ba kum kani ka por ya ka ba kum ki khon Kynthei hapo jong ki balang ngim shimla ya ka ban ya lumlang kum bangi dei ban le ya ka ban ya lumlang ban ya mani pendon burami keteng jong blei namar ka jing don jong kani ka jing pang COVID-19 handrai wat hapdeng kat kini ki e ru ngi sngo ya ka ban ai ngo U Blei ba u don rengkat lembat ngi bat baudang ai yang ya kani ka lat ya ka ba ngin yo ya ka ban sngap ya kini ki jing ya ka tien ka jong blei lengba kani ka channel ngaduai ru ba blei un don lem don kan ya ka balang hangni ka balang Presbyterian Mawroh baroh ka wehi ba blei un kyrkhu ya pi un don lem un don rengkan bat ka balang ba kanang la ban sakhi ya blei lengba ki sngi ki por baroh ki badangwan kani ka sngi ka dei ka women Sunday ya ka ba kom ka Jingiaseng Kynthei KJP assembly baroh ka wei ka penben ya ka bangin ya ka ba ngin rakhe ya kani ka sngi ka ba kerpang ni duai namar kata ba blei undon rengkat lambat ngi undon rengkat yang ngi kom ki khon Kynthei hapo jong ki balang ba pher ba nginang la ban syakri ba nginang la ban pendon buram U Blei hakipor baroh ka benta jong ka jingya selok jongi hakani ka por ka bamenta ka long na ka theme ka kitab proverb ka bakhat pra ka khot ka basipo ki kantin ki ba ongkum ni ka kerteng U Trai ka long ka kot baskem u bahak u pet chaka bat uskem tongine pendam hagi jing duai kokpa jongi u bahabneng ngi aingo yami ba mela sha yangi kum ki khon ki jong me try ya ka ba ngin ya lumlang ha kni ka por ya ka bangin sngap bangin sngo ya ka kerteng ka ba khuat ka jong me ni aingo yami ba mela penyo hangi ya kni ka lan ban yo sngo ya ka ktien ka jong me ni ple la ki do nuat ha me ko try to pendap yangi da ka jingbam ka ba dei mensiam ken khnang bangin nang yo ya ka bor ban syakri ya me hakipor baroh kyrkhu bad yalam ya kani ka por kum ki khon ki jong me try na bangi pani kini aga kerteng ka jong Jesus amen ka kerteng U Trai ka long ka kot baskem kani ka team ka kerteng U Trai ka long ka kot baskem ka long ka benta ka badon kam hado kata bat le se bon na pedeng jongi ngila la lendet bha ya kani ka lenong ngila la lendet bha ngila juyo sngo bha bat haba le se bon na pedeng jongi rungi ju snap bha ka to ka jing ruai ka tien phareng ka baong the name of the Lord is a strong tower lani ka kerteng jong U Trai ka long ka kot baskem kini ki jing ruai le se ki nangpen kan mau shu yangi shaphang kani ka khot but handreng ka jingkeliap deng jongi kni ka por kalong kat nungot na pedeng jongi ki bala pusan ban perkhan ya ka jingmot ka basisha ka badon halendet jong kani ka dekhon hato ka nungot na pedeng jongi ngila persang ban mudor ngila persang ban ti jeliu ban pusan ya ki jingmot ki badon haka kani ka dekhot ka don artli ki benta ka wei ka dei ka kerteng U Trai bat ka wei pan ka long ka kot baskem tongin ya pet lengkot hakani ka por yakini ki artli ki benta ka banengkong ka kerteng U Trai hakak tien U Blei ngi shem ba don shibun ki kerteng ki bangi khot ya U Trai kom U Jehovah U Yahweh U El Shaddai El Elyon nang ta U Adonai Elohim El Roy but El Olam bat bun kiwe ngin sanang ya kran shu sapang kan ni ka benta ka kerteng U Trai mentang ini pech ka benta ka baar ka kot baskem
Hagak tien pareng kak tien kakot ki ong tower. But kanikak tien kawan nagak tien all English trust. But nagak tien Latin tourist kabamut ki kenja jingtei ki bakham jrong. Yakini ki kenjakot laju pendon kam da ki brio na do ki por ki ba menshua e. Ki brio ki ju tei ki ba kom kini ki jingtei ki kot ki ba scam but ka jing tmu ka ba ki tei lani ki tei kini ki kot kalong ba ken penlong yaki kom ki jaka ba kin yo ban pet saudong jongki namar laju tei ki kham hajrong kom ta ki yo ban pet saudong jongki ni ki longkum ki jaka ban pet yo wan ki nongshun ban tor shajan jongki ki siem menshua ki jutei yak ba kom kini ki jingtei ki ba jrong bat ki ba scam hakaba ki yada ya ki shnong lani ya ki hima ki jaka ki ba ki jushong jusa but haba ki tei kumta ka jingmut ka jongki ka long ban yada na ka jingwan tor jongki nongshun shaka jaka ka jongki ka jingwan hiatma jongki nongshun ni ki nongwan sentian yakini ki jingtei laju khodru yaki kum kita ki yeng apahara lani ki yeng phira habangi phai na ka tien ka jong blei ka ba ar chronicle ka lanong ka ba ar pun reu ka de khot ka ba shipau la yathu ba usim uzaya ulatei yashibun ki yeng phira hari klau ka jaka hakaba uri jingri bat urep uriang ki brio dok na dok ki por ki ba menshua ki hima ki ba kraw na dok ki por ki ba menshua ki judon ya ki ba kom kini ki jingtei ki kot ki ba jrong bat ki ba scam leseng i kan mau na dok gitu ki civilization ki ba rem do kom ki Mesopotamian civilization ki Babylonian civilization nang tangi la ban kan Mawroh kom ya ka harapan civilization bat kom ta ter Ngi kan mau le se bon na pedeng jongi ngi te ba shapang kata ka Great Wall of China. Ngi kan Mawroh shapang ki jingtei ki bakrau hari India kom ka Jaikar Fort ka badon ha Jaipur. Kita ki long tang kendiat ki banga shukwa ya ka ban pen kan mau ni kapor. Hendrai ki ba bon ki ba kom kita ya ka bagi hima ki bakrau ki badon ha ni ka pertei ki jutei ya kom kini ki kot ki ba scam bat ki ba jrong. Bat habangi haba ni kren shapang ka ri ka ba iet ka jongi ru. Ki don ki dakishen jong kom kini ki kot bat ka wei na pedeng kita kalong ka bangila ban syam harang jerte sya sora shapang sapngi na ka dantlen. Ki don ki dakishen ado menta bagi don ki kenja jingtei kita ki kot ya ki ba ki kitei ki ne ki long ki jingtei ki ba ki brio ki tei nado ki por ki ba menshua haba ong ka Kynthei U Trai ka long ka kot baskem hangni kam shemot ya ki to ki kot ki bangi shem hakani ka pertei Hendrai unong tho ya kani ka kita proverb u Solomon ula ringdor ya kani ki kon kom ki nuksa ban yarap yangi bangin kham sngo tho khamba ya ka Kynthei U Trai kata kaman ba U Trai u ai hangi ya ka jing yada ka ba phela bat ka bas kem ya laki jong ki brio kata ka jing yada ka long ka Kynthei U Trai ka Kynthei U Trai ka yeng na ka banta U Blei u yawe u balong ka kot ka bas kem ka don ka jing jeliu ka bomla ban batai ha ka jing long blei jong u haka jing dam haka jing tray haka bor ka badon haka Kynthei U Trai kita ki bahok ki badon ka jing ya day bad U Blei lengba u Jesus Christ ki mare sha u
Kenang ba kin yo ya ka jakari, bakin lajem, bad bakin scam. Halor kan ni ka benta, tongin ya kami ya ki kato katni teli ki mat jong ka jing ya selok lang ka jongi ya kan ni ka por. Kumnu ka kerteng utrai ka long ka kot baskem. Ka benta ka benengkong. Ka kerteng utrai ka long ka kot baskem. Ban ai ka jing yada. Ka kerteng utrai ka long ka kot baskem. Ban ai ka jing yada. Ubang yait kat baudang em hagni ka sla jong ka pertai. La ban lat na kini ki jing bat ki jing yale. La ban lat na ki jing ma bat ki jing yale ki ba shirkai. Uyad lang ba kini ki baroh. Bat uhab ban yad lang ba kini. Handrai kom ki kon Kristan. Habangi yad lang ba kini ki jing habangi yad lang ba kini ki jing yale. Nyen la ban yad marwe. Nyen la ban yad marwe. Handrai ni don kam ya kabor kabanasya London. Ngidon kami kabor ka banasya London. Kenang bangin yo ya ka jakari. Bangin yo man ya ka jing ngau shngan. Ngin yo man ya ka jing yada. Kaktian U Blei ladangi pai naga kitab Exodus kaya tu yangi syapang ki kun Israel. Ki kun Israel habakilamino nakari jong kar jing long mrau kari Egypt. Bad habaki ya lenti lengba ka riklau ban poi sha ka ri jong ka jingkular kia kendo shibun ki jing bad ki jing yale Henrei U Blei shemla ino marwe yaki ula don ringkat lembat ki hakadur jong u rishot lo mensngi bad hakadur jong u rishot ding menmien wadlah bagi day ban yai lengba kata ka riklau kabadab daki ki jing Henrei U Trai ula don ringkat lembat ki kom ka kot ka baskem kabadon ringkat bat kabaya lam lenti yaki U Blei ulong ka jing yada na ka benta jongi kom ki kun ki jong u haba ngi ya lengba kan ni ka pertai kabadab daki ki basniu bat ki jingdom ki jongka baroh nangingi kwa bandon hapdeng ki basok lani bangin lat nakini ki jingma ngi kwa ban ngi kwa ban lat nakini ki jing shirkai bat ki jingma ki jongani ka pertai Henrei kat bangidang hakani ka pertai ngim la ken ban lat naki ngi hab ban mat yaki thma ki ba bunjan ki thma ki ba ya day bat kamen kat ki bat ki thma ki ba kanja mansim ngi day ban ya kando yaki jingsha pan shitom ben ki jingsha kren ben ki jingsha lebor ki kam penyam bat bun ki bakom kita tang kata para bangit ba iyan Henrei ngi madru ya ki jing pang ki jing shitam kumbalong hakani ka por ka bamenta habangi mad ya kani ka klam COVID-19 kabalakta tang ya ka ri ka ba iyan ka jongi Henrei kabalakta ya ka petai baroh kawai Kumta bangi don hakani ka pertai ka bom tikna ko ki kuan ki jong blei ngi don kam ban mare sha utrai ngi don kam ban mare sha utrai u balong ka kot ka bas kem
ka jongi ladangi puli shu naga ktien ke U Blei ka beneng kong Samuel ka lenong ka ba nado ka ba arpo hado ka ba arpo we ngi shem ba u David hakapor ba umat yaki jing ka ba kraw ba us im sol ulam mod ya ka ban penyap no ya u David haka jing kotlat ula pet ri no na us im bad hakata ke jing pet ri ke jong ula poi shari no bad haba ula poi hangta ula lej ka jaka ka ba shong uleng do haba ula poi hangta ulengdo ula ai ha ya ke jing bam banja thangan bat ki jing di banja seliang ban nang ta shu ula ai ha ya ka wailam kenang ba ula ban yale kom ka atiar kenang ba ula ban yale ya ki nong shun komta ngiru haki por ki bangi mat ya ki jing bat ki jing yale habangi mat ki jing ma haba usaitan nong shun jongi utmu ya ka ban penjot yangi shano ken ngindri ko ki para banget beien shano ken ngindri kenang bangin lad na kini ki jing ma kenang bangin lad na kini ki jing shirkai ni don kam ban led shaka kot ka bas kem ka jong U Trai U Balang ka jing pan em jongi haka spa snem ka bakhat lai la ni ka 13th century ka Mongol Empire ka way na kita ki hima ba hakita ki por kabalapan sapriang ya ka jing ya ka hima ki jongki saki jaka keleng saudong ka pertai ki long ki baklan hado kata bad na lor kata ki long ki barha bor kila kuwa babaro ki hima jong ka pertai ken pendam ngon hakmat jongki kumta kalab don kapor bakila pai khamat sha kari Japan bat kila temu ya kaban pendam ngon ya kane kari hendrai ka Japan ru bakala tep ya kata kam sham lamon ban shu pendam hakita ki Mongol hendrai kala temu ya kaban yeng yele Persha yaki kala jiate hakasnem khat arspa nyau pusau hakabaki ni ki Mongol kila led daka jing temu ya kaban job tama ya ka Japan habagila poi hangta daka thaga jing temu Henry habagila mod ya kaban hiar tama ya ki kendet kensan kala wan ke eryong bag shurkai bat kata ke eryong kala penjon ya ki babun ba ki ling yapom jong ki Mongol komta kila day ya kaban pai dien no hadien kata ke jingja ki nong Japan lani ki Japanese kim sham la shu sok lani ngau komen namar ka ni ka jingja ya ka bakata ka eryong kala penjot no iki ling yapom jo ki Mongol hendrai kita ki nong Japan kila kot jingman ya kaban pen kre ya ladi namar ki tep shai ba shisian kasngi ki ni ki Mongol ken sawan pai pan komta kila pen kre ya ladi kila te ya ki kot ki bas kem bat ki bajrong hado kata harut jong kata ka duriau ya kaba kita ki Mongol ki wandrong syakari jongki kala jia hakasnem khat arspa prapowe komba kila perkhat kita ki Mongol sashi sian pat kila wan ya kaban job tama ya ki Japan badang ni ko por ki wan lembat silak saupo hajar ngod kita ki shipai ya ka baki kila pan kre ban job tma ya ki nong Japan
Hendrai habakila poi ha ruot jong kata kaduriau haban rong syakari Japan. Kila lap ya kita ki kendro ki bajrong hado kata-kata bat ki baklan ki bas scam bat kem shemla ya kaban penprano ya ki komta kila hab ya kaban wipe one pai dien pan bat day nado kata kapor ba kita ki Mongol kem shemla pendek sho ya kari Japan. Ki para bangit ba iway pa iway. Mangiru ni don kam banyada Persya ya ka jingwan hiartma. Jong ki nong shun. Nyemday ban sngau shngan, nyemday ban ken shngan, nyemday ban ken sting. Hendray ni day ban long ki bala penkre lupa. Namar shisien kasngi klempem kin nong shun kin wan yakaban hiartma yangi to ngin king atiar no yaladi ngin king atiar yaladi dakaktin ke jong U Blei ngin pendam yaladi haki jing duai ngin shania scam how try U Balang ka khot ka bas scam bat ka baklan jongi bat hangta ngin samad da shisha ya ka jing job Persya yakin nong shun ki jongi kaktien U Blei ki jing ruai sam ka ba arpo ka lenong ka ba nyau ka ong Don ki basyania haki kali ki weipat ru haki kulai Hendrai ngingin yatu yaka Kynthei U Trai U Blei jongi kabenta ka baar ka Kynthei U Trai ka long ka khot baskem ban kdo lenti yaki bala sakma ka Kynthei U Trai ka long ka khot baskem ban kdo lenti ya ki bala sakma hagani ka pertai ka bangingi em don bun ki Kristan ki bala ja lenti no bat ki bala sakma no haga jing ya lenti ka jongki Kini ki don kam ya ka jing shai bakin yo ya ka ban shampat ya ka lenti ya ka baki day ban yan laya to yang hi syapang uwei U kapten jong ka wei ka lieng ka balai ja lenti no namar ka jing ka dum jong ulo U berben ha ka wei ka duriau imaju sha ha shakaba uday ya kabaniyan ka jong kata ka duriau ru ka don hapdeng ka jingat pelong jong ki lat ba ki basyurkai hapdeng uta ulo uberben ula yoi kensan ya ka jing shai hamar Persya jong U Ula perkat bakadai ka weipat ka liang ka bawan syapar sya jong U. Kom tau word ula pa ya ka kubor lani kata ka signal message. Ka baong sngewbha ban kendria ya ka jing ya lenti jong pi si po degree syapang syatei. Ka jubab ka baula yo ka balawan na kata ka weipat ka liang ka ong sngewbha kendria ya ka jing ya lenti jong pi si po degree syapang syati utau kapten da ka jing sngw bitar sashi sien pat ula ong biang to kendria ya ka lenti ya jong pi si po degree syapang syate ngadei ka lieng ka balakit kiaba ka jingkit ka jonga kaktien kala sawa biang nakata ka weipat ka liang ka ong to kendria ya ka jing ya jong pi si po degree
Shapang Shati Ngadei Kakut Kajingshai. I am the lighthouse. Hakata kapor uta ukapten ulas ngotu bakata ka jingshai kabawan nakata ka wepat kaliang kadei na kata ka lighthouse komta ula kongo ya kata ka kubor bat menta wood ula penken ria kata ka jingyan lenti jong u menta ula syempan ya ka lenti ka baudei banian bat ula lat na gijingma gijing ya tengku nani ki accident ki badon kita ki mausiang hakmat jong u ki para banged bait lesi don bun ki balasa kemano hapdeng ki lat ba ki jong ka jing at pelung jong ki jing sniu ki bashir kai ki jong ka ne ka pertai don bun ru ki kun ki jong U Blei ki bala don haka jing kadum ulo jong ka jing pentame ki babun jan ki bala tap mat la no ya ki kmat ki bakenja mensim ki jong ki bat kim yo isu ya ka jing shai kim yo isu ya ka lenti ka jing shisha la bandon ru ki badang yaksat haka jing ya lenti haka taka duriau ba jongka pertai lemban ki jingkit ki bakia hadu kata kim tepsho shano sha kabaki dei banlen to pian pha ya ki khubor ki jongpi sha ka kurteng ke jo try ba pian yo ya ka jingshai kum no ban phai pat sha ka lenti ka ba phi dei banlen Isaya ka lanong ka ba khandai ka khot ka ba ar ka ong upat lang ubalayat haka jingdom ulayoi haka jingshai ka bakraw kibala shong haka ri ka jing kibala shong haka ri ka serngiu ka jingyap lating shan ka jingshai halor jongki ka benta ka balai bat ka bakhadu ka kerteng U Trai ka long ka khot bas kem ban pelat em ka kerteng U Trai ka long ka khot bas kem ban pelat em ka kerteng U Trai shisha ka long ka bor ka bakraw ka bala ban pelat em ya ki to ki badon kam ya ka jing pen em ka kerteng U Trai ka la ban yarab yangi habangi don kam ya ka jing yarab ka jongka ladangi long ki kon ki jong U Jesus Christ U la ken ban ketno ya ki pop ki jongi ula ken ban ketno ya ki jing ki jongi haka kerteng ka jong u ka balong ka kerteng ka bahajrong tam Philippi ka lanong ka baar ka dekhot ka ba khandai ka ong naba kumta te U Blei ula kentiu ya u bat ula ai ha u ya kata ka kerteng ka bahalor ka kerteng baroh kumta kum ki khon ki jong u tong yin yai khot kerpan ya ka kerteng ka jong U Trai khnang bangin yo lad em ki kam ki apostol ka lanong ka baar ka dekhot ka baar phowei ka ong bat kanjia ba uno baro uban khot kerpat ya ka kerteng U Trai on pen em ya u kaladon ka wei ka samla kentei na New York ka batre ha ka kot bajrong ha Amerika ka baki khot kita ki Twin Towers
But day haka kendai terik u September haka senam hajar iwe. Kat ba kata samla kadang shong tray kam haka way ka kamera na pedeng kita ki Twin Towers. Kat ba kadang shong tray kam haka office jongka. Kendet kensan kala yo sngo ya ka jing ya mare klumar jong ki brio ki ahla kaleng saudong jongka. Kumta kala haba kala yo sngo ya kita ki jing ya hla. Kalau yo snguru e kijing pen bena ke baong ba baroh ki dei ban mino sabar na ki kamera ki jongki bat ba ki dei ban hiarno shapo jong ka building bat ba kian pet sabar jongka komta ka samla hapdeng ki jing sngo klumar jing mod kam tep ke ei ka belajia Hendrai kala kongu ya kata ka jing pen bena kala mino na ka office tray kam ka jongka Kalau mi berkalam mare kalau hiar ya kita ki mau kendon rengkat lembar kita ki weipat kila ya mare kila ya hiar kita ki mau kendon kat ba kidang ya mare klumar kumta sashi sien par kila yo sngo ya kejing perta kejing pen bena ka baong let pai biang syaki jaka shong haki kamera ki jongpi om lei sho Haba kala yo sngo kita ka jing pen bena. Kata ka samla kala sngo klumar. Kala sngo kala perkha dalam marway ke ei ka belajia. Balai kumta. Haba kadang don pedeng kata ka jing perkhat ki jongka kaba kam sngo nang sho kumno banle. Kala pendem jar ki jing duai ki jongka haka do nun ka mensim ka jongka ka kerpat so try ka ong Try Jisu kumno ngan le. Try Jisu kumno ngan le. Yarap yanga. Habak la pendem hak ta ka jing duai ke bajar ke jongka. Kala yo sngo ye ke jing pasiau hak donut ke jongka. Kala yo sngo ye ke jing pasiau hak mensim ke jongka. Ka baong mare bet syapo. Mare bet syapo. Don bun na pedeng kita kibaya mare lang bat ka kila kiu no syaki office tray kam ki jongki kila kiu no syakita ki mala ki basha jrong hendrai kata ka samla kala snap ya ta ka jing pasiau haka mensim ka jongka kala hiar arsot kita ki mau kendon bat kala mino sabar jong kata ka building syasurok kat bakadang le kumta Kendet kensan sa sisian pat kala yos ngo ya ka jing pthei ka ba shirkei da ka jing tor jong ki liang sun ya kita ki towers but hakata ka jingja bun ki brio ki belayam but bun ru ki la mensau Hendrai kan nika samla kala laj emno klem mensau ru em namar bakala khot kerpat ya ka kerteng ka jong utrai kala kerpat ya ka kerteng ka jong utrai hapedeng ka takapor ka bakka kamla ya ka banrai kumno ya ka bakka kan le bad om tang kata kala kongu ya kata ka jing pasiau ka bajar ka bahapo ka mensim ka jongka para banged baien habangi don haka jing ma jong ka jing em habangi don hapedeng ki jing trim ki jing ki eryong ki jing at pelung ki jong ka ne ka pertai Dongin khot kerpat ya ka kerteng ka jong utrai ngin mare no sabar jong kita ki kot rit ngen ki jong ka ni ka pertai ki bomla ban yarap ei ru em yangi Hendrai dongin khot kerpat ya utrai bat bangin ngap ngin shashkor ya ka sur ka jong utrai ka ba pasiau ka ba yai pasiau haki tendong skor ki jongi ha ki mensim bat ki donut ki jongi batongin mare no sha ka ding pna
Calvary ba ngin yo light em ngin shania tang hakataka kerteng ngin shania tang haka kerteng ka jong uji suhi ka balong ka khot baskem ka bala ya ka ban pen em yanga badia pi ki kam ki apostol kala nong ka basaw ka khot ka bakhat ar ka ong bad om don ka jing pen em hanu hawei pan naba om don ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai hapdeng ki brio da ka ba ka day ba on pen em yangi ki para bangej ba iyan ka ni ka kubor ka kren yanga yapi ka khot yangi bangin shania bad bangin ai tilot yaladi haka kerteng ka jong U Trai ubalong ka kot baskem jongi Hakipor jong ki jing ma, hakipor jong ka jing yale, hakipor jong ki jing shayong mensim. Tungin mare shau, kenang bangin yo ya ka jing pen em. Sam ka ban rio poar, ka dekot ka benengkong bat ka baar ka ong. Ka mensim jonga ka ap kermen tang U Blei. Na u kawan ka jing pen em jonga tang mau u balong u mau siang jonga bat ka jing pen em jonga u long ka kot bajrong jonga on om pen ki e yanga U Blei nam ta ka buram jong u amen Tong in duai Ko kpa jongi bahabeneng Ya ngui me ko kenrat nama malong Blei U Trai nong bu nong thao U Trai ki met ki men sim ki jongi U balong U Trai badu kli jong ka balang Melong U Trai kli jong ka Jingiaseng Kynthei Balang Man ngu kerpang me ko Trai kum ka Jingiaseng Kynthei Balang Ila yo ko Trai sin pat kalat ban syukri ban mane ma Blei Lang bajo na kasnem ko Trai habngira ke Ya ka women's week pat ko man Sunday a Blei A Trai baba ngui me ko kenrat Warap deng kene ke por ka ba e ka batan kumne Ringkat bat ke jinglong jingman jong kene ka khlam ka nem stew a Trai baba Wat langim la manya lum lang manya seng lang ha ka teng jom ha ka ying mane ka mangile ha ki snem ki por ki balalait no Henry ka long ka mon jama Blei man ngai ngu me ko kan rat nama na ka por bangila ban syakri lang ma Blei bangila manya snok ti lang ko Trai la man ki kor ki bor jong king start ka por bat ka juk ka bamanta Bangila ban penpoi ko Trai ka jing syakri jing manengi ko Trai krempeng ke stan po la ka balang bat shawairu haki khon Kynthei jong ka balang haki long kmi jong ka balang a Trai baba haka bangila ban yena sok tilang ko Trai ban rakhe ya kana women's week bat kuman Sunday jong ka snam arpo ya Blei a Trai baba ka buram bat ka jingu kalong yame batang yame namal ke baroh ke ba male kumut Blei nong bu nong thao Kalong ka babha suda Naga manta jong ikum ki briu ki batlot ki bam dan bor ya Blei Laman ka por ko tangi don banai ngui me ko Trai Idem krop ha Trai ki slajat ki jama Blei Naga man sim ka basngau banai ngui me ko Trai Me yalam yang ikum ka Jingiaseng Kynthei ko Trai hang ni ha Mawroh a Blei Nadu ka sngi ka Nongkren I Blei Habang ilaman kren pli ka tim ko Trai Jong kene ka snem, jong kene ka women's week a Trai, long ka snem ba manta Blei. Nongkren I ngila yoru ko Trai, ya ka por ha po tayo. Ban pen bena ya ka kubor, jame lang ba ka Jingiaseng yalap a ko Trai baba. Ya ka ba ka Jingiaseng Kynthei ka lapan bej a Trai baba. Ban ngingai scam ka long ka jing
มันถอยก็จึงกระคูกันจะมันเสียมนักบันตะกิโคนกันไทยจังกับบาลังนักบันตะกิลองขมีจังกับบาลังบัดนักบันตะกิเวรุก็ทรายกิบลาบันยอสงอก็ทรายเยกคูบอดนักตีนจังมาลังบกิชักริจังมากิบลาบันยอสงอก็ทรายก็จึงชักริจังมันเนลักลองก็จึงรวยก็จึงรวยบัดกิเวปัดกิบันตาคำตำก็คูบอดก็ตีนจังมาก็ทรายน้องเปลี่ยนบีอาทรายบพายไงงูรูอับเลยมึงเลี้ยวสงอมึงเลี้ยวกลาดมันชักรีมาทรายเรามันก็ปอเรามันก็สกีนอพายสกีอาทรายบพาฮะมึงเลี้ยวมันยอสงอยังก็คูบอดก็ตีนจะมาลังมันก็ชักรีก็ว่าโคตรจะมามันตาก็ปอรูก็ทรายบพามันเคลียบเนาะยังกันนี่ก็women Sundayก็women sweetอับเลยยังงูเมโคกันรัดบักจูกักที่กับดันบอร์จงเมกัจูกักที่เบลย์จงเมก็ตากายลามยังงี้โคกันรัดงี้ยอมหัดก็ตายก็จึงโดนดังกัดก็จะมาละมันเสียมบักโคจงเมตราบพายสเนมันปนิมมิลกับบาลังปนิมยังจึงแสงกันไทยฮักบาลังบะฮาวายกิเวริกเวกจักรวาบเลยงี้นางยอมหัดก็ตายยังกับบอร์กันจะมันเสียมงี้นางยอดยังก็ตายก็จึงกระคุบเลยจงเมฮะบางอีรักฮียังกับมันสวีกบัดกับมันซันเดียบเลยบักโคก็จึงแสงกันไทยกันนางยาจะพรังแล้วก็บอร์ก็จึงลำจงเมก็ตายน้ำมังอิสก็ถูก็ตายลงตั้งมาเมอุบเลยว่าลงก็กดก็บัสแคมมังยาประเด็นก็จึงฮับประเด็นก็จึงเลยapa yang kita tunjuk kita pun nak kita serta puji macamnya boleh melong kapor bat ke kot bas kem ke cekari ingat kot try kibor jong ke pertai kibor jong ke jing snew ke namla ke kot try ban penduk pendam yang ikut try namang idon apa ke jing ke kedup ke boleh jom atrai bavai ngai ngui me ko kanrat ni kanong isem banta baroh akna katayo oi la mana kesngu try dua boleh giwai giwai pat a ko try kinong isem banta ko try la kalong ki ba ya kejing ruai ko try baba kejing ruai ya ro kejing padwai pen manai gospel jama la kalong ki syakri ki ba ko do jama ki ba lap ya kaktin ke ba im jama boleh la kalong ki khon samla ko try bat ki wei pedon banta ke ban pen bet pen biang ko try ya kejing syakri kejing manengi ko try ya me ko try lang mane ko online service try baba kyrkhu ko ta kejing syakri la kalong kan ono ko banta long ke ba priang hon nak mat ke kejing isnai jama kan long ke ba me sham ba ko mutrai khri jong je sang thai atra ba along ken ko tra ke jing man toy ke jing ko kan jaman sim na ka man ta jong ilang baroh ko trai ki ba po ka balang ba chawai pat ko trai ki bala man yes no ti langi ko trai lang ba ke jing shakri ha ka ne ka tayo bat ka ne ka ski trai baroh ka wa blai gar khu ko trai ngi kum ki khon ki jama blai ngi don kam ne me ko trai ngi nang ngla ban ya chaprang ko trai klam ka bor ke joma israel mar ka ta ko trai ngin ya wa dia khamat joma ha por baroh nong penembi idona ne ko por ko trai baba nong ma ne syakriya ko trai de ke jingai ngo ska kam ke chong me ko trai nong penembi isnai ko kanrat ban kyrkhu pen kentang ya ki ma ke nang roi ker hai de ha ke jing isnai ke chong me ba chano chano ke jing sang te ke penon kam ke blai long de ke banda ban pen krau ya ke teng chong me ban pen yar ko trai ya ki ma blai joma sla ke ne ka perthai oi ba ki kam ke jing trai jong sang te ko trai din nang ya chaprang na ke sngi na ka por bat no snem hablai kyrkhu ko kanrat ya baroh ki bedon benta bing ai ka kam chom hablai isnai ko trai bang ai ka kam chom long chi ai ngo hablai in ai kam tami ki don hot ki man sem ki chong in ai ka long rin chi ko trai na ka benta chong hablai ba em bat don bor nong prem be isnai ko kanrat ikino elam jong ji sang thai ko trai baroh o ki inong git kam no ko trai baba manang ai ki kamet ka masyaj ba ko manai ki jing start ka jing champang ka barwan ka jing snai jama inang la ban le ka baba tam ko trai ha ka ban ai ki jing syakri na ka ban ta jama ublai bolong utrai ukli jong ji sang ka thai bat ka balang hi baroh ka wei isnai anong pnem bi ngi wana khamat jama ko trai ngi duai na ka ban ta na ka snem ko trai ka snem jong ka khlam ublai la ka long ka mon blai jama trai sai ban plai chliang ka trai baba in yo ta banang ya chaprang klem ka klam klem ka jing
Kalau mereka nam sni U Blei, ngila ban sekri light lu je me ko tang ngila ban kiu skai hing jama Blei, ban yes nok tilang ban yes syam lang, pada bangai aku ta ban yes lok lang pada bangai, bar kam ta ban yes lok lang ban me U Blei, hakai ing ka bakentang ka chong me, atrai ke baroh atrai kim long ka mon jengi kum ki preu, gam long ka bor jengi kum ki preu, namar me long Blei aku ta babat ke baroh, hak lok ti badan bor chong me, mar ta mar ka tai kai la ka sngia nong prim bi, ngin hon ka ta ka mon chong me, ngin pai shme ko ta de ka man sim ka penrit de ki ti ka krau bor chong me, man ya la mi ko ta kat kum ka mon Blei chong me, hak ki ki por ki ban nang wan ru, ngau ko kan raj khot kat pa chung as kri barit ma ata ki pop, ma ba tra de mangam nang ban pan kat kum ka mon Blei chong me, na we kan ngi pan ngadam ngateng Jesus nang prim bi. Amen. Ipen pau ka jing sngongu ya Nongkren I belawan ra bat sam pedeng jongi ya kani ka khubor ka bakrau ka khubor ka badepor na ka benta jongi iwei pe iwei pedeng kini ki sngi ki ba ki bangi dei banian khamtam namar kani ka khlam ka bangi hap ban man sa sisin pat haunu snem bangi tip scam ba dei tang utrai bolong ka kut bas scam jongi nongya da u jongi wa ka khot ingi iwei pe iwei bangin pet cha u ngin pet cha u balong ka jakari ka jongi balong nong pen im u jongi to ai ba kani ka khubor kan da long shisha ka jingkar khu yangi iwei pe iwei ki ba ngap ba yos ngau ya ka kan da long ka jing ba men sim ka manang pen thamai bor ka jing im ka jongi leng ba ki sngi ki ba nang wan jong ka jing ya lenti ka jongi hani ka sla par thei hidwai ba U Blei un yarab bat ai bor yangi panginang la ban yais no ha u ki por baro to U Blei un kar khu ya phi kong bat ika jing syakri ka jong pi bangi duai ba U Blei undar rengkat lembat pi lembat ka yeng ka sem ka jong pi unang ai pi ya ka met ka ba koj ka ba khia unang kyrkhu ya pi ha ka jing syakri ka jong pi haba phin sami no na ka ni ka balang ka jongi ngi pha ya pi lembat ki jing U Blei ki jongi na ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh sya ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian kle mauli to U Blei undar rengkat lembat pi haba phin pai bapila ban poi suk chala ka jong ka balang imla ru khlem de pen pau ka jing sngongo ka bakrau ya itemen basan doktor o lamari ibla duai bat iban sa ai ru ka jing kar khupen wai kumjo ru ya I organist I Mrs. A kharsa no inong ilam jing ruai I Mrs. H dahar bat ikini ki khun samla jong ka balang ki bar le ek recording jong kanika program ka bamenta to U Blei kyrkhu ya phi baro bat ik jing syakri ka jong phi kumni kanika por habangin sakhliap no ikani ka jing rakhi ka bakarpang jongi kum ka Jingiaseng Kynthei ngimla ru khlem da pen pau ka jing sngongo ya baroh kinong simbenta hakani ka jing rakhi women's week but women's sunday arhajar arphuei jongi ikit khot ka Jingiaseng Kynthei bat iki param ngej baro ke bele Christian lem bat yes nok ti lang bat ni hagani ka jing syakri jongi hagani ka tayo baro si tayo ka Jingiaseng Kynthei ka ai khu bele ya phi baro lem bat iki wei pat ki para bangej bat ki parlok ki parajor ki bela la ban khmi bat ngap yakini ki program halaki yeng ki sem to U Blei un kyrkhu lang yangi baro U Blei un yarap yangi baro bangin yo mat kenya ka jing pen thamai bor ka bada umin si bakhoj u jong u Hinduai ba U Blei unang ya lam lenti unyai pten lenti yangi haki sngi ki por ka banangwan U Blei na ka banta ka burom jong u amen mentang ila poi pat sya ka bangin penwai no ingini ka jing syakri ka jongi ka bangin yarwai ka jing ruai ka balai spa san pursau shilen ter bat lu nong pen im ngas ngo suk nga shem sngewbha lingba jing e lenti bakhim u ya lam uker uda jing suk jong ka beneng ba yaisle dei hangni bangayo mat ngatip ha bangam khuslai ei rengkat bat jisu kenrat ka jing ruai ka balai spa san pusau adien jong ka ni jing ruai ng so baban kerpat itemen basan doktor o lamari ben ai ka jing kerkhu penwai Shilenter bat lu nong pen em nga ngau song nga shem ngau pa leng
neng bayai shlei ei hang ni mangayo man ngate pa ngam khuslai ei ringkat bat Jesu ken ran ngate pa ngam khuslai ei ringkat bat Jesu ken ran len ter len ti bon ki cheng ma bat lu nong quen em ngayan tang ma u lok ba shisha hab deng ki yong bon jan lagi jan bathat kim kershan kamen sim ruka slow siang day ma u ban lamban tan hadu bandak na chiliang day ma ban lamban tan hadu bandalan chiliang shilen ter jing em baroh par ogat no jing it bashlei jing jathat yang ugular hagayin shong ne chate hang ta ki chan ba pernai bat jing men shakir ta ba tang ya ka ningan yai riwai len ter bat ungan yai sha tang ya ka ningan yai riwai len ter bat ungan yai sa Doin penua. Badha kabawai no jong kena kapor ke jing syakri pengidon manai khamat jama blai. Isnei ko kenrat ban pediang ke baroh la pendap ko trai. Ban kyrkhu ko trai ye ke baroh kham tam ke khubor ke din jong me ke bini osngau la menjong kapor blai. Kan long ka bor ngi ko trai ban pensan ban penroi ke jing ben yo atep atrai. Melong tang memeu trai U Blei belong ka kot baskam ya ke jing asla kena ka partai. Kyrkhu ko kenrat ya ka jong syakria Blei. Inang yo ka bor a ko ta ke jing start ka kenja Blei ke bawan ka jing snei jong ma. Nang la ko ta ban yang ban pla ya ke teng jong ma. Hang no ko trai haba me ibet ban pendon kam I ko nong primbi. Isnei ban kyrkhu ko ta ngilang baroh ke bala ban yo sngau ya ka khubor ka tin jong ma. Ginang yo amat ko try ya kejinga ye ka pala tam ka chome. Ginang yo amat ko try ya ka khobor ka tin chome ko try. Ka ba panem mi ke man sim ke batlot ke baswai jong hi ko try. Sngo ko kenrat ya bangu jing ma pro ki pop. Ba ka ba wai no jong ka por ko try se ban plai ring ring ka ke jing ko ke kan sai tam ka chome. A to da ru ke jinga ye ka ba dap yang dap ka hai try nong pne mo Jesus Christ. Ke jing ba ka ba mayan ka ba pla ka jong bleu pa na bam chukut. Lem ru shlo bateng ke jing chai bor ke jing thau thmai ka bro blei man sim bakoj gine ke jing kyrkhu lai huai blei ging chong sabat ngi kum ki khon ki chong me ging chong sabat ke Jingiaseng Kynthei hang ne bat ki wei pat ki jaka jong ka assembly blei oi ke bati bangai hi sau dong ke batai ke badam bat chakriyo blei menta badhala ke taru amen.